ha kilingdo reunion parabangen bat baro kibalasha khot sngobha. Ka Jingkhuble yapi na ka Episcopal Ordination Media Committee. Ngi ay ngu yo blay na ka Bynta usnem badap jingay jong ka Jubilee arajar apusan ha ka balapin kan mau hangi ka lintiya jungi kum ki pilgrim jong ka Jingkarmen. Kalong ru ka Jingkarmen bakraw bahau ni usnem jong ka Jubilee arajar apusan ka jalan yamba Shillong ka yok pediang ye ka Jingkerku ban yo Bishop Syndrome ibadai Reverend Padar Bernard Laloo. Ya Reverend Padar Bernard Laloo en Jingpynkyntang Bishop ha kasngi utrai ka laipau terik Lber ha kapor shipau bejemin step hamadan kalbari lain kra. Tungin ya dwai na ka Bynta ka Jingkerku jong blay kani kasngi kamtam na Bynta baro ban yok mat ya ka Jingdon ringkat ba jong blay ha pedeng jongi. Kenang banyat baik ki program ha kani kasngi lekarpat ya baro ban bot ya kini ka Jingbthah harum. Sngobha ban ambret pathar ye kinyut bat ki jabo ha ka jaka ban long ka program sya surak bat linti singkin bat ha ki jaka penyeng kali. Lakarpat ya baro ban mi na layeng ha ka por babiang ban nya antat ya laki kali bat ban poi da ka basuk basan sya lain kra bat let pai ru da ka basuk basan sya layeng. Anom don karpas namar ka Jingpynkyntang kan long Khuborjylla ha kapor balong ka procession ba. Kerukam penbet ya ka Jingpynkyntang kan long kumni harum. Baro ki kali ki bawan na kapang jong kelinti jawai bat ki para banget bawan na kani kelinti ken penyeng kali Hasin Edmund School bat college campus lain kra. Holy Cross Brookdean, Shillong jong ka Surak balit sya fruit garden, donbosco technical school, Lain Kra STC, Anton Hall, Lain Kra, donbosco mini stadium Lain Kra, St. Mary's Convent Lain Kra, St. Margaret's Convent Lain Kra, Nirmali Convent Lain Kra, Holy Cross Convent Lain Kra, Christ King College Lain Kra, Shillong jong ka Surak banit sya Upper New Colony parking lot, bat ha DSEL Lain Kra. Baro ki kali ki bawan na West Khasi Hills bat riboy ken penyeng ha Shillong jong ka Surak ba markap bat ka All India Radio, Shillong jong ka Surak Lower Lashmer, Shillong jong ka Surak na Embos Office shado MPSC Office, Shillong jong ka Surak ha Lady Hydri Park hado 7 Set School, Shillong jong ka Surak National Highway Habarik Point, Madan Malki, bat hajaka penyeng kali jong ka Loreto Convent, kabadon Shalindet jong ka Christ King College, Hopkinson's Road, Lain Kra. Anam sya bandrung kali sya ka compound cathedral, hadin ka prabaji min step jong ka laipau terik Lber arajar arpusan. Anam sya ban shondur ni ring video ha ka Madan Kalbari, lebuk kerpang ki jaka na ka Bynta ki media. Lakarpat iki para banget ban song ye lakabam bat ban bret bahai iki nyut ha ki kriak balabu kerpang. Kijaka let syabar kin long Khuborjylla ha kapor procession ba. Ka Jingpynkyntang Bishop kan sedang ha kapor shipau bejemin step. Ka Jingmani Sacrament kan sedang ha kapor shi beji shiteng nok sngi bat den sebut da ka program le buram ye Most Reverend Bernard Laloo DD. Kabam jasngi na ka Bynta ki lingdo ki reunion bat ki brio balasha khot ngobha kadai ha ka madan yele akai basketball jong ka St. Anthony's High Secondary School Lain Kra. Tu ublay unkerku yo Bishop Syndrome balasha ajit jongi bat ya baro ki lingdo ki reunion bat ki pat reunget baro. Khuble shibun Padar Gerald R. Khongji ha ka kerteng jong ka Episcopal Ordination Media Committee.